Ko himen ko parabi it hautrai Jesus Christ. Ki jimpule mendagasngi ki kro yangi ki kring yangi shawu person jongu Jesus Christ. Ila yosno na ka jimpule bening kong ka kran shai ka dar enda uwan uta us unong job uba wandra iya ka jinkala ha ka jingim ulong nong job ulong nongai jingsuk iya ka partay baro kawai haba wan uta us unsa penjot iya ki kalitma baki kulai tema baro bad unterwa hangi ukada balongka dakashin janga jingsuk unong ya tulupa ula ya tulupa ya ki jait bendri baro baka rukam tre janga perte omde daka bor dogsa ke rukam tre jang uble kalong daka jingsuk kabayay tre kam hagadonur kamensia ngi baro ngi mlin bad ngi trang bad ngi daka bor pinyaid don burn jait ki bor kabang ngi trang ben bon na padang jangi ngi perkat ladang don ka bor pisa kalabyang lot na dong shadong ya ka jingim jangi buon ki brio jangene ka parte ka trikam dagane ka bor jang ka pesa ka penkamen ya bon ngud but bon apdeng jangiru ngi trishitom ban penkalain ya kene ka bor jang ka pesa bor jang ka spa lese la bandon ru na apdeng jangi ba ang nut palat habang ipang ngi shitom namar ngis ngotolot haka med jangi ka jingkoy jingkia kaniru kalanga bor ladang i kalain ha ka met but ladang is ngo biang da ka pisa ngi don ka jingsno hapo jangi kala biang lut na dong shadong but kani kalanga bor ka batrekam ha kane ka parte ka jingang nur jambun gun ki briuru kalong kumno laban penrius pa kumno laban penhe ya ka pla pisa jongki but ngilaban yoyi bun ge briu haba las sha sen sha dagane ka bor but ka jingkwa kila ino shiliang kindiat ujisu namarki kistang ban yoyi ka jaka bak kiain menshuwa kamdeshu ya ka jaka kabayahap badu jisu lese ha ka jingduk lese ha ka por bamdon jingtre ayei kila kam riu bele ki kam wan shau jisu kam dem hakamato trai kam duai kam shania ha utrai enda utrai ulas tang ban kerkopat kila ong labiang menda ke jingyarap jampi kalabiang lot menda pisong kindiat sakendo ngansa manage manga namar ngadon ka bor menda kane kade karukam tre habun ki brio menda kistang ban bushiliang ya jisu kindiat kabor kababon jait ka kring yangi lese donder bon ki brio saudong jongi ba perkat lada ki don ka jing start kata ka jing start kalong ka bori ki lese kilaban ne ka ida ka jing start but kilaban senchari ki weda ka jing start rengkat bat kaspa bat ka rengkat bat ka jingkoy jinghia henre hage jing so si ngistang ban so tu wadi ki brio ki bakren sarong hana ngas ngo biang yala den mar ngalat tep bun pisa ha ka bank hapo chipos ngi ulaban kalalong batuk ngayos mo siya pang uwayo brio ubakren sarong ba ulaong ngalabiang pisa ka tengga ha ka bank menda ngadon dakilak namar ngalala kayad bhai ka kamay henre kindit kinsan hakaweka sngi haba ula pangjur haba ula late checkup kilalap baudon cancer
but ki doctor ong pide bandon ka jingsha sumar minda but kawai ke injection ka shondor shilakshiteng kabamut hapoh shipos ni kumba katsan lakh tyngka kala ino yaka account jongu kalamboy perkat tendeng ni shong halor ki account jongi tendeng ni jit ban shong halor kaspa jongi but ni perkat omdon eye bala ban kata yakata namar kadon ka safe account ne current account ne savings account ne fixed deposit kano ka duru kalabiang pisngo biang yalade henry ngim kinmau barabor shisin utrayu pelait no yangina ka jingada jongu kita ki account baro haka jimpamboy perka jongi ngaban pli wat ladangi bu fixed deposit namar habang istang ban snow bakadon ka jingtolot haka med jongi ka account kampoida eye ka jingyale nangda kan stang kumno ban penjalang ya ka jingim jongi kaparte warlada ka dawai ka shondor hadu lakh tyngkaru ngi kholoi ban shimram ban pediang yak met ka pajongi kamut ko himen ko ya bangi perka kalong ka jingyarap yangi leze kan shakala yangi leze ya ka bangi tarai bang sha bor jongi kan kelalong ka jingtolot hapoh shisngi tang kawe ka jimpin shisha ya ka test daki dokter kalaban penkalla kompong ya ka jingim jongi tinaga daga daw ko himmen ko parau jisu ulawan bad ka jingwan jongula ya tulupa daki nong ya tulupa habawan mau unstang ben penya da kumwe pat ka dur omdeshu ya ka bor kumbangi perkat omdeshu kumbangi tarai ha ka jingim ang pes audo jong ingilaban yo un ki beryu ki kelas sarong se hapoh kane ke post name ar post name ne shupus snem shua bun apreng jongi ngim julong kumne menda bun apreng jongi ngindang kuslai kumno ngilaban penya ke jingim hapdeng kane ke shupus name ladapi peit ya ke jingim jampi pilaban yo don bun ki jingala lese pilalaban te ya ki ying ka bakam he nakashimala kalastam ben kiu armala bad minshwa pishait yait dakijat shayeu kahat minda pidon lakajonga kali ne pidon lakajonga means ban late jing late bad minshwa lese pila pong yaki jain jot minda pila stang ban pong yaki jain ki batimai suda but kabarem dor kalawan bun ki jingkala ha ka jingim champi ka jingkali kalong hato ke jingkala ka sakutang habar ha kaban kusalai ben pennitanad ye ke bar ne don ne em kano ke jingkala hapoh jongi hapoh kane ke shipus nem jong ke jingim jombi ha kaban mane ya utrai shim nuksa ya kam manipur bon ki kubar ngim juyo de mar kila kan Henry don't give you kila late da ke jingslu Manipur don't give ring video don't give a dep interview ya ki bru don't give a lisha ki jakari tengan ya ke bala do ya ki ying ya ke bala do ya ki bayid batoin nandang yo ya ke kubor chapang ke shisha jonga jingjia ha Manipur ha kinik sanbo sngi eye ki ong hana buon ki bru ki dok ya ki yin kasem chonki kim don shu ki kim don what she jur jain ban pong don ki bela do ya ki bayid ba tong chonki haba ki dong shun ki la tang lut ya ki yin chonki ki la tang ya ki yin shimala ara ya ki bam pa tang lut ki la wanra jcb but ki la pin but na dong shadong ya ki yin armala laimala kabamot ki la pin madan lut ya ki pakki ulan ba ki perkat kabiang ye kuba perkat bangiru nenda bona pranjo ngiru lese ngila stang ban kat ngila spak india ngila don gi kam gi jam nginang ban kamai nginang ban pule nginang ban tre nginang ban bala omdeshu kum menshua
But kum kenek boleh singa perkat ibriu ham pur kila perkat perkangim da. But kaya ka bajia Hapoh lai si sausngi ya ki ying basa ka kalalong ka inongwe. Ya kaspa ka bakdon ya ki kali ka bakdon ki don baro ki kalalong ki nongwe bon ki kali kila jot kila tanglut. But ki rap ka riang jongki kila penjot minta ki shania tang ka jingya rap na ki beriu bas bun mensiam na keleng. What ban penkeliang ya ka jain jongki ki haban rakti minda. Minshua ban penkeliang ya ka jain jongki ki pli ya ka almara kila ban je no ka no ka jain pakitanna. Da ban pli ya almara ban tid ya ka jain kimdon ki sabatki. Ko himmen ko para baleng abu hakama jompi ya kumge jingjia bad kane ka nyuksa ba ngidon kam bandit bendri. You don't come and candid bendriu nakaba yotia. Ni yotia balik. Ni perkat ya baru ki jingja basi kumbaji hakri pat ki jeka nang jingahai nangi. Lesing is no shnain banong bangi im haka jilla bade ki kristan. Lesing is no shnain banong ni don sarkar la jong. Henry, kaya ka bas ngosi kalong, shisin kalaki kano ka jingkol mar, but kamda me ya kum kine ka jingsha lebain, but ka jingsi ikiparabriyu, omdon mano balaban pinsange. Omdon mano balaban pinsange. Light no, ubalo, utsiyem, jong jingsu. Nagataka daw ko himen ko para, ngimbe banlong ki bri bas snow biang malumala. Nga ong snow biang malumala kabayade bat ka jingim men siyam jangi. Kadba dangdon de jingroy ha ka perte, kadba nangdon ka jingroy ha ka imlang salang, ka jingma kabaap bak kabatap ya ki bri kalong jing snow biang yalate. But ki snow horn da ka jingdon jingem jongki. But ki pen bun kam da kata ka kam ki jam jongki. Bahad ka jingma ka jingjingjar kan telep shisendon ha ka jimbam boy parkha jongki. Kiburiyu ki la letiya permit but shiting senya ha ben kino na ka jingdia but hiya ben no na ying da ka yino ya ki kun batalot jongki. Kane ka la jingjia bajia hamani. Kila yino bon ki temmen kimla ban yaid. But kita ki kulung, but kita men baro la syatang hakataki ying. Bun ki jingjia. Up insayo ya kini ki kubor yanda la kuit ya kene ka jingjia ka kambaro. Lese ka ya ka jingtip jong ki sarkar kalong dona lada yap 10,000 ngukin ong tang sispane arpo nguyap. Ne ka rukam ay kubor. Namar kinum ailut, kinum itulut, namar kitip. Lada ki ailut ya ka jingtip baro ka jima. Kasi ba don kano ke jingji ngitip. Wat shipua jongka jingshi sharu kinum penpau ikipri. Habalong ko himmen ko para kaya kabaha Manipur kade kum perkat. Badinda ngalade kren hak kaneka pang kindiat sngi jua. Lada ka jia hang hari kasi hills kum kene ke jingjia hadu kadno ngilalom bala kare. Ngam shim ko aban karen happy shapang ke jimpen kare banyay takam ka kam jongi bad ngite pro ngiki kristan ngilong ki bajay dai ngilong ki kaptan papeni ya kangap habadon mano ba tap yengi siliang kangap ngipeni da kawai patro kane ka dege jingi kai jongu jisu la da don papan ya ka sopti ngi ide ban it ya ka sopti lo kane dege jingi kai jisu yengi pat le patoin Tebalong kunda, how can you have a ka jingin jingi, Hagano kadur lab yada ki jaitan riyu, Hagano kadur lab ya ka jingate, how dur nilaban penim ya ka jingate jongi, Hake ka por jong jing jing. Bard kakum ke jingtip, Katumba, ingwan kor, nakitulamba pera pe, Niru ngimbat jinga nagangja, Hagrikas hills. Ma ka jingtumu jongi ba isi ya ki kerstan, Kila penga upa, Hagano kadur, Bakin pendrem, ya ka jingate hakanor tinda
minda miki kostan hakano ka dor ngilaban pen kray yala de hakano ka dor ngilaban peni yaga jingit om tang ban peni yaga jingit bu na jongi ngi parkan peni jingit ladanga late mas ngi peni ngi don give up parkat lada dozri bat dimbana kabyang yaga jingit bon giberu ki perkat yaga jingit bamut akabang peni har bakaro kindia bukan jongi ikan ban ni wat yaga jingit jingit jongi ban playa yaga jingit enna kranchu shakiburu bablem enna kranchu wat giberu ki by in kalam kindit bendriu wat hado menda haga jingim jongi lese kila stand lese kila kimpat don bon gibanai bon isnem haga jongiru and what it men what yakibaramba kipat don kata jing snow ban pensherhem but pendemai yaga jingay jongi habalongkon anay kren shapang jingim jongi kon samla kim jupatiao eye shapang badajia saudong jongi ne kade ka jinglong jongi kon hari kasi hills ki jing suniu ka roisted jinkerni kiat ka roisted jimbrai ka roisted jingjot jongi kasem ka roisted jinkelim na kilyang jong ki baladep smai hakama tutrai hakaduan gadu ka roisted but bun ki buryu ki im hakapap bashirke shirke hakane ka por in jubab kumno haba ni alade shimed ngis ngotu ka jingim jongi kamde kaba pernai hadu kata-kata kejingim jongi kamda pernai hadu kata lese ki bastat kidatai ngatip nadong shatong enre kejingtip marwe kamde kejrible kejingtip marwe kamde kejinge ladlong da bun ki bastat perthe ki don jingtip henre kilayap hankordit kejingtip marwe kamlan pelom yapikon jongobel kaspa kamla ban yadai ki lan jombi kamla ban yadayapi yaki palo jombi kamla ban yadayapi yarta kamla ban yadayapi yishipai kamla ban yadayapi ka army bakalan kamla ban yadayapi habaki ya kashon hapadengi parabriyu manobala ban yadayi manobala ban yarab yangi hakum kane ka jing pardit kaba ban hap halajoni halajimen kita joni pala hap kamakor hato ngila pen kare hakano ka dur ngila pen kare hoy ngimla ban yo kano ka train etna namangim patna yoda na imban bosatia hakano ka dur ko himmen ko para ngila ban yada yaka jingim jongi yada yaka penrio yada yaka jingei ngidon tanka wekle kabauji sula om takasni ngidon tanka wekendi om da kabor jongene ka perte baka bor ba wanarai ujis ulakranjai ka dar ya kene ka bor kibru kideben ino ya ki kam jongi do kibru kaben stang ben ino ya ka kam jado ngila sautu bon kibru ki bernia haki kam jongi do bad kaba yalam pen ban yaki shahin bad ka jingla rai ki kam jonga do kapenjot ya kajinget kristan ladang sha ya kene rodang dog penjot yangi habawan yojia ngabu yojia kalas dan kindit kisan ya kajing sha leben kakari kasi hills hadu kanong lakre anyale tumangin nang waladang yale ro ngin sakalonia kawengin nang yale ya katuma persya ya ko bat penhe ya kajing jongi hautai kanong na preng jongi ngidon kata jimpen kare jingim jongi Kibon samla kinong apshua. Lese kinong kane kalong ka jing sha pentame. Nginom ting kum kini ke jing jia. Kilaban nong da ketin. Henre hakakam kimnang. Kilaban nong bun batai start lese haka jing trip chonki. Henre kawa jia kim dot sapshu kinum don boshu. Kiramba nong compare yanga. Lada yapne imru kaju yanga. Kata takin dia ngut kilan nong takin so kilomi kin ong larawan jia mano ban risumare ki konjanga lese uramba ong ya kata hadu kata light no kindiat ngut ko himen ko para
Hapoh Jesu kot yangi, shakane ka jinglong, shakane ka jingit, utrayuang, ino, iya ka kam jongga do. Tangkawe kabor kalawan yara yangi mangisngo naki city shak Roman Jesu. U Jesu leya. U Jesu ulamipat. Kabor ka ba penmipat iyawo kanga jimbatay jongo Paulus bakuit hangi mindagas ngi kalong. Umen siyam utta ba penpat yaw Jesu. Unen mi pahiro, unen kalayo, lada ngi kaloy ya ki kam jongdo. Kadon kabor, kadon kawe ka kindon, lada ngi ino ya ka kam jongdo. What if ngamtre ben ino iki kam jongdo. Lada ngamtre ben ino iki kam jongdo, kaktibla ka ong nganomyo ya ne ka war ba pinmipat yaw Jesu ngachinya. Ban yo pedang ngake ka bor jo Jesu pinmipat yang yaw Jesu ka nagajinya idon ka ni no ningo ya ki kam jongdo. Kia ki kam jonggi do kabangi nakalibo mo sa mabasyong hangi minta kasi pepe bunga pa rin jonggi treben pediyang sakrame namar kisau tu kam jonggi do kala berngya plat kala syate mrau pala yaki nganum don kam ben batay shu kia ki kam jonggi do pitib himapi ki kam jonggi do kabatay pi haka jingin jombi ki kam jonggi do kabab penmelinia pi banjingai naga jing shai jong Chris kam jong gido ka penyap pi ha ka bensiam ki kredo ka pendoladi bantur shajan yaw Jesu nanda kam jong gido ka penblad ya ka jingi mesiam dogi ki kam jong gido ka penya klad yangi naga jingi do Chris bad bujili pat da ka wei pat ka jingi kalong ka jingi perde ninda bon gi tamla jongene ka juk ki bujili ya ka jingid u Chris bat ka jingid perte kai ka kam kin ko jingim chongki ya ka jing snobha jong ka perte naga bin ka jing snobha jong perte kim lele banino ya mas kim lele banino ya sakaran kim lele banino ya ka jawai ka na jong ka perte kalong ningkong agim chongki naga bin ba ju longpa o ramba hangne longgupa don gelonggupa teman, don gelonggupa pade, don gelonggupa kina. Ladangi pay nareng jongki. Kumbang ashipo snem, kumbang atipanga, kilong kumno, badminta kilong kumno jingim jongki. Namar bale, kabor jong gado, kijing tunju jong gado, kalap syatem rau yabun ngod menda. Bangin agre jongki do, kinum naban yo pediyang ya kabor jong jimmi pa. Kinum laban yo pediyang ya kabor jongga jimmi pat kabab penmi pat ya ukris ladang im treben yo pediyang ya kene kabor jongga mensiam jong uta ubala penmi pat ya Jesu hawan ging shalare ngin sa iyap hardo ya roy utray besotu ne yam ya kabanga ong besotu tangkawelenti kumbawang Jesu wansyanga pi baro kibashitam kibakia jingkit ngangan penjatai tang person jo Jesu una banai ye juba yangi habang itan bon jai jinge hak jingip kay jing jombi lese don up jombi ladang le kay jing jombi lese pidon bon dai ki kana ban tren hanga lese ke ka jorong lese ke kana ling god le bahar ka summary ka pang jong kana jombi kom ngadon kane ka jinge shime Haki inga senjonga, haki kon gikti jonga, hawa jonga, haki jonga, haki ko jai jonga, bakaju kakana jonga po, kakana jingria, kakana jonga dimrai, kakana jingbuai tanglang, kalonga jingkit, kabapinkit, bumut ki kon jonga nega jikabamenda. Lada pinakit ya kanega jingkit, hakabas kauto shay kadar, kanega jingkit, kanam yarab ya pilano la no ruyem, tengako ban kli, bale partikit. Haba don ubruyu, don uwe, ubakoloy benengit naga benda jombi. Haba ngi don ke jings no uto shay kadar, ya ke kerteng jungu Jesu, u person jungu Jesu, u koloy ben kit ya ke nege jingkit naga benda jongi, bale pat gimtre ben benchet ya ke nege jingkit hawu. Eba pelong ya pi ben penselem, shi penselem, ben benchet ya ke nege jingkit, ya ke nege jingkitam, haka ki jungu Jesu. Kaya kabakang ladi api, banang tujo, babangay kawo, banaiti, patendam yalade, shawu umanshi ban yalagatuma, kalam kulay, kalam kalma,
Henry Dakabasyong Haloru Kada. Ayang kakubot nagabinda ba roki beryu badon hapadenge jing shale beng. Ngapule hakini kisngi Shapang Orisa. Balayomar Shua yaka Manipur yaka jing shale beng bad ka jing sha peniap nama ka jingay. Hanaki ong ha Orisa. Bon ke kalon. Daki polar kila petya desha ki kalam kapor aladon ka jing shale beng. Kila penya dia ulindo linkoid haparengi paid ba. Kila le bejot ya karinia. Kila penya ya we ubrula dakabatep ya wo ha tlio ba kila bek kli jongo da umau. Ba kila yarisa haba kila perkat kini kambaro kilang ban penhon ban pensngoba ya kablay jong juk jongi. Henry apor kala ya ki ong ki hati Ikalau, kilawan mi da kekinhun, bad kila pinjo, tangki ing jong ki balalebain ya ki Kristan, bad ki hati, perlait ya ki ing jong ki Kristan, kane kajia hadin bun snem. Ki ong hana, ba ki hati kinhun jong ki hati kidang ya lendi, kalau don kawaya merat batmen, balkelon namar baru ki ya patri katemen, kamshinala ban mare namar ha ka jingya le jong kalakelon, hati. Uhati ulawan syajan baula raika baula bushiya berarti ong katakai merat long kerta hajim ben bor jongga pratesh bar barka bor penya jongga yun sarta ke rai ban temba pinji ya kata jinge kumbasan spangut kila pet sha kalau kindubla kibalong kibale bin ekistan daki po hajar mukisa kalau barka kakon kila sabon sngi om benupsait balapu yaki Henry kini ki sas pangut ki pet kalau ban petri na ki polis ba onnom tem yaki kilawan saus pangut ki ong hana ki utsain kala kila pubon mud kumbashis pangut kila kalonya ne kalong ka kawan na ki buryu bala yomat badi yosngo na nur jong ki ubale udon laka jong lindi hakamat ki suloy hakamat ki jing shalbain hakamat ki jingya umsnam lada ni ane adu lada ni lok ki basanya haw lada ni pencherhem ya ka jingay kane be nakabinda ki buryu pa imblemblen kane jingya da omde nakabinda ki buryu bang kain blay ha ka jingem chonki kane ka jingya de kawan tang sa ki buryu badon ka jingay ka ba pura badon ka po nakabinda nakata ka uji suwa wala ki bajram ki bakia ringgit ngan pentai ka jing penjatai jusu kalam ka jing penjatai men siam chonki kolong grupa kokon samla leseng ala translate Pela mutu yakin mut kabangakwa ban buha kamachambi. Tangu person jab Jesu ulawan yarapengi hapeng babon jai kidinge kaba apyengi ngaong aba apyengi ngamti patnos nem henrengatip ka apyengi amlaban no katokan jaw news nem henrengalaban no kane kalajan kane ka jingjia kalajan North East India ladaping ngait ne kalam ngaitu ladapin kala ne kalam ta kamotru ladapik ka kamotru kane ka jingjia kalajan Ako dang jiang kane kalong experiment bangi le ha laboratory ni na scientific kile un experiment ka experiment ang yaid la ka jya ko kini experiment ke jingchi shisha kan sa tamban pen ding hamal la klim jog jingim hagak po da mga mai ni pat penre ka don ka jingma ngong ya kane namar ko bok kalajan pela pengare hakat no koksan pela kin pengare kat no piki kon samla pela penkrek kumno kolongo lada ong don jingkel la ye ha jingim jongi har na te lanno ngin sekla sano pa ding jingkel la ha jingim jongi adangi dangin kumba ngim men chwa ha ka por jong wa ibriu ka ka por no wa wan ha ba no wa udang te yeleng tir ki be ni awu ki ong ubri beach usnaling ha ka shit ngi da ko on ka jing ngim yo jing shle saudong jongi Yoy kano ka shin dong jing ma sau dong jongi tengi on kanang jingai kani ka kam uksuit ubi jingi kani ka de kam uksuit utrai kam har jingim jongi ban op apwa nang slam jingai o im snow bha telemon to im pahu pahai ka de ka uksuit ipat bonsin ngingay tu
om yaw kinrat ubak shivar yang shakjingala shakajim pente mansi amanga ban mapi ngim treban shimkia ya